Kajing Ku Blei Pi bro we pi we ha kyrteng ba thiang tam ko jong utrai bo nong im jingi Jesus Christ ngai Ku Blei Pi ni ka step ka ba kamen ka step ba pranai ya pi baro ki paraman sing ba kodor ko bi asngo ki ba snap ya ka ni ka YouTube channel lengba jong ka ni ka step ko ba menta ngai Ku Blei ru ya ka good news to be leba kinang penyat ko jong ka ki bla benta la mi ka ni ka step ko ba menta ya ka bangun yo banya sam ka tu ka ni ka ktien ko jong Blei leba jeni ka step nga Ku Blei ri phi baro ki pramasim ki ba kodor leba jeni ka step ko ba pranai ba ka step kan long ka kyrkhu yangi wipi na ka ta ka jim ko jangi habangan sa ya leng ba ya ka di ka step ba ki di ka sngi bro ko bangin shania ha jelam ko jong Blei ki pra bangai bi ba ki pramasim ki ba kodor ka benta na ktien jong Blei ni ka step lyngkot ka banga kwa bangin ya phai na ktien jong Blei kom ka jingiapuson lang bat kalong ke kyrkhu ke jim ko janga ba jang phi ka banga kwa banya phailang hari ko por kalong naka kitab jong Samuel beningkong kalenong ko beningkong at khot ka basipo hadu khatwe ka benta jo ktien jong Blei ko ong komni bat kalak thang ka man siam jong ka kala duwai ru hau trai kada yam kala smai da ko kularu kada ong atrai ki pai lada shisha men khmi yak jing jar ka shakri jong mi bat men kan mau ya ka Manam kelet ru ialah ka syakri. Hendai menda ai khun sendang halaka syakri. Tinga ru ngan IT ya u hau trai. Baro kisngi karta jong u bat ka serti kan om day ya ka khli jong u. Leba jadi ka step, leba jadi ka ktien ke jong Blei. Ka benta ka banga kwa ban bu ka phang padang jong jislok kolong. Sha phang ka por ka bajar jar ban yasyllok bat U Blei. Ka por ka bajar jar ban yasyllok bat U Blei. Haswa baginya poin sini benta banyak stok tin Blei nginya lek Blei ha ka jingduwai tu ngi duwai a Blei ngi ai ngu imi ko trai leba ka step ka pernai ka step ka pamila ai ngi ko trai baginya ban jam mu chat linti jingi sai sien pat ngadwai ku jisu be yalam ngi pat pensat bo ngi ko trai bangila ban syania ahmi bagin IT kham tam jong jm ko nut ko sim shame ko trai ba menyalam ngi ku jisu be baka ke bro bangi thmu ko trai kan dalong ka ba job kan dalong ka kyrkhu ngi bat kham tam ngi la ban le to boram ko jami Shimtiu syakri jome Blei upo bayang banyak sam ktien Blei khendat ko trai kan dalong ka bor ke nyangi pi bro ya kitu ke ngap ke biak sngo lebang ni langba joni ka YouTube channel ko trai kan dalong ka kyrkhu ki pi bro sngo kin trai jori pa syakri jome nama tang Jesus Christ ni pan amen kapor ka bajar jar ban yasyllok bat U Blei kapor ka bajar jar ban yasyllok bat U Blei ki pramen sim ke bokodor kapor bajar jar kadai kapor ka kyrpang kapor ke balai luit pat kapor ke ba omdon mono ba wan ban penwit kapor ba jar kadi kapor hak bangi la ban le ya ki dia ka bangi yo ban plek jengmut kyrpang ni ban puson ni ladi nak benta kanu ke jengtmu bat dei hak hukum kadi kapor ke ba jar kalong bangi la bandon la kalong langi la bandon marwei ningi la ban yate yasyllok wat habangi don ar nilai ngutru. Henry hakani ke benta ngakwa banyalam jengmut sepi baro bakapor bajar kadai kapor kebangi ai kyrpang ladi ban yasyllok kyrpang badu Blei hak jingduwai kata kalong bangin angu yo Blei bangin ya sai nak benta ladi bat ya kiweru habang yasyllok bau Blei kipra banget bi kadai ka benta ka ba koror tam nama ba ngilai ban phai ban yasyllok bo Blei ngin yo ya ka bor ka ba phla ha ka jing im ka jonga ba jong phi long kan ni ka benta na ktien jong Blei ba ka hana kadai ka tanga ka jong el kana long ba kala sosi namar ka jing long linki jong ka kam sem la don khun satya hai namar ba kam sem la don khun ba kala don ka jing sosi ka ba kraw Kau panggil pulin itu ktien ke jong Blei. Kadang jis ngosi ke bakraw. Kam long bak ktien jong Blei kam bam jing bam. Nama ke jingku slai bakamat. Haka de khot ke ba pra ter. Long bau el kana ulo ong haka. Ong ko hana. Balai payam. Balai paku slai ru hala kedok nut. Ngam long kam bahaya pa. Banyak kisipau ngut ki kun senrang. Kata kadai kajing sem jong kanika kahana
nama kamat ya kejing sengosi bat nama kata kadau ha kadi bentam kajing sem lanot ka jangka ba kajing sem kuslai ka jangka nama kajing mat jangka ba kam sembilan kun ba kam selut nat kalong kipra bangai bi bakahana kadon kajing ek baskem bat kalet U Blei ha jingduwai kalet U Blei jingduwai ba apa kalet sya tempul sya ying jong Blei long ba kalat duwai ba kalat duwai kelapan kun bat kai ba phla kalong ba kata jingduwai jongka nama ba kala IT U Blei kala kut jingmut kala ongru lara meku try men ai kun nga ngan IT yu ndak benta kapurom gojomi kipra bangai bi kapor ka jar kalong kapor ka kodor bakala jakum taru lengkot tu jitu khana ka ongengi bakahana adin bakala lei syukat tempul ban duai U Blei bakala yoru ya ka jubah bat ba U Blei ula ai khun ya ka kata kalong ka bangi i hang ni ba pedeng jong ki e ji kendu jong ka kum ka briu ha pedeng jong ka ju slai ka kut la jojim rekala yo ya ka kyrkhu U Blei kapor bajajar kalong kapor ka kyrpang la sianga ba di phiru kumju habangi ma di jing e habangi ma jing tanju habangi phai U Blei banyak slok U Blei langi ma ka jingpang sitam la ma ka jing e ngi ma ka jing janjar U Blei ulong ubala banyak rap yangi ikan mau kano tamba wat uji su khon jong Blei ngila ban syam gospel Matthias kalong ba khat saw khat arfla hang turu Ka Ktien U Blei ka ong ti haba ula pelat no ya ki pat ba ula kiu showroom wei briu banduwai bat haba kala jan mitru ula dan hangta wei briu ni i bakani kadai ke jeng ai kyrpang ke jong turaji suru ban Iasyllok ba U Blei ba om tang kata ka Iasyllok ba jar ba U Blei kalong kapor ikan mau ru ba Daniel wat haba lar yam yu da kirang ba leng do da kirang ba kileng skor nama ke jeng don nam jong u da ka ba wat dau ban penram yu Henry Sepngi ni kuslai ERUM ong Ka Ktien U Blei na ki kitab jong Daniel kalau nong ban riu dekat basi pauru ti haba Daniel ula tip balasai kata ka jing tho ula le selaying ti ka jing khang yit jong u kila plereng hang ha ka pulet jong u syapang Jerusalem ba ula dam la ki kho siu lai sien jisngi ba ula duwai ba ula aingu ha khamat U Blei jong u kumba ula jule mensuwa ni hang ni hapdeng jota jing syariam jong kita ki briu ki barong ki leng skor ki kwa ban riam yo Daniel nama ba wit scam U Blei ba la yo ru jing ro nal jong kunrat naus im Darius kumta u Daniel wala tip kata ka jing riam ban penjot yo Henry u Daniel ulej Syaki pulen banduai U Blei kata kadai kajing syania kata kadai jing IT lot kajang U Daniel U Blei banduai syap tiang lau de ban syap kem ban syap pencitam ru bakala jakum taru nama kajing duai kajang Daniel license sisngi kala jakum taru ba ulala ban job kajing le ajung ikan mau habala bread yu krem joki sing kai ga jakolong ba U Blei ulaya lam ula kesan bor yu bala ma kita habala bread yu ha krem joki sing Balwat kising kem sela paham yu. Namar balai udan ka jingat ke uskem udwai U Blei, YT U Blei, ba uai ka por ka pakodor ban Iasyllok U Blei. Ki pra bangai bi ki khun jong Blei bat ya ki phik prolok ki pra musim ka pakodor. Lada mangama phir ngi phai U Blei. Ni duai. Nin mat ya kyrkhu jong Blei. Kanongot nanga ban phi. Ngi ju ai ka por ka pakodor ban phai U Blei. Long ladan wei U briu ba keteng u George mula lang bau ni U briu ulong U briu ba sendak jong U Blei u ba ai ka por ka ba jar ba pen kyrpang ila di ba uni u syakri jong U Blei ulalong unong doai u ba don bor ulalong unong doai u ba don bor yat hu hangi la ong ba ka kerta jong u ula syakri U Blei henry pusam ulai ne ban syakri U Blei long ba uladon si pau hajar ar pusangot ki khun swat ha Bristol
nang ta ulong ubriu uba klan ban ai se kam jong blei kai ka ba plong yu u adu kan ni baula ban le kam ki ba krau ya ka ba ulala ban le isnei ya ki wei pan ya ka ban ta ka borom jong blei dei namar bau ai ka por ka ba kyrpang ban don hajan ban ublei ujo semula wong kum ni kai bo jule kalong wong kum ni wong asim ya ka por ba kyrpang ban don hajan ban ublei marwei lem ban u daga bat he lot yala ka mensim ha ka jingduwai bat puli ya ka jingkular Ka Ktien ublei kataken kalong ka bakodor ka manusia kri jong blei ula don gi ula ri khon swat dagi po jar ngut bagani ka pen i ya ka jing IT lot ka jong ublei ula panan kam yu ban le isnei nam ta ki khon swat ke blang ki rangli ku juki kadi ka khot yang awe phi ka step kum ju kum ki khon jong blei ka jingkli kalong yang ha ba de phi hatung ila long ne em kom gi khun gi jong blei ban ai ka por ka bakodor la phi nga jing pang sitam phi dan ga jing phi dan ga jing jar phi dan ga jing kuslai hare ai ka por so blei on ya rap ya phi on ka san bo re phi ha pa phi ya ya preng jing ka pathai ga ba ngi em ma gi sngi ha ka ba nyum judan por ban ya kren ya khana paramajan marpa ban ya tayes lak ba ki khun gi ti ngia be ngia bun kam ki jam go jungi ngia be ki ba kani ka pathai ka ban ai ngi hangi klet pat ban phai so blei u Daniel ula ai ya ka por ka ba kodor ju om dei ba manga mangi singi ai ka por so blei ban dwai tang ka por bangi bam ha ka por bangi kemen step ne ka por bangi bam jing bam malaka singi hare u Daniel u ai kyrpang license jisngi bat kani ka por ka ba ula let so blei banyak selok bodu bat dei nama kata kedau bau Daniel ula job haga jing em ngojong bat kali ka khot yang ai phi kum ju bangi don kaman pha so le la phi kwa ban job ka jing ban job haga jing le jong jing em ai ka por ka ba jar ai ka por banyak selok ai ka por banyak tei ban pha so blei ban ngit scam bau blei un ai bo de phiru ba phila ban job haga jing ko jong phi ka por ka ba jar kalong ka por ka ba kodot kham tam habangi em ngi sngi ge jongi tu blei na mata on kyrkhu brain ai bo de phi baro ke bi sngo ge basngap yari mata na Ktien ge jong blei ban ko san bo de phi ge ti ge jong phi ba phen mat ya ge jing isnei phen mat ya ge jalam ge jong blei ha ge jing ya ti ge jong phi la ba ki sngi ki po baro ke banang wan on ko san bo re phi ba ka ge ba phi le ken mau la don ge jing kandu ge jing le ge jing em ka por ka ba jar kalong ka badan kam ban phai so blei oile si phila phai ka pathai phila pan jigrap nak pathai hari ka pathai kam la ban ai phi hari ngan ong phi phai so jisu IT la di yasyllok bodu phin mat ye ka jing suk phin mat ye jing kamen tu blei ka jing suk kyrkhu la ba ka di jing slok ka ba khandiat la ba jini ka step blei ka san bor phi borok ka bi asngo ki ba ngap ye ni khubor ka balong si bynta kum ka jingpuson lang da ka Ktien ka job blei ublen kyrkhu phi un ai bor phi Hak jihal tiga jong phi ublei nam ta buram chung amen.